Hello and welcome. Khublei ïa phi baroh ki paralok sha kane ka channel. Paralok sngewbha like ïa kane ka video kumjuh ruh subscribe ïa kane ka channel. Subscribe ïa ka khnang ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai. Bad wat ym klet ban share ïa kane ka video. Share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin nang kin tip bad kin lap ïa kane ka channel. Ha ka Hindi, मैं चौथाई रोटी खाऊंगा. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं चौथाई रोटी खाऊंगी. Ha ka Khasi, ngan bam shi pawa u ruti. Kynmaw, ha ka Hindi, lada phi dei shynrang te phin ong kumne, मैं चौथाई रोटी खाऊंगा. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं चौथाई रोटी खाऊंगी. Kaba mut, ngan bam shi pawa u ruti. Ha ka Hindi, मैं 10 दर्जन केले लूंगा. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं 10 दर्जन केले लूंगी. Kaba mut ha ka Khasi, ngan shim 10 darjan ka kait. Kynmaw, ha ka Hindi, मैं 10 दर्जन केले लूंगा lane लूंगी. Kaba mut, ngan shim 10 darjan ka kait. Ha ka Hindi, यह गद्दा नरम है. Ha ka Khasi, kane ka mattress ka long kaba jem. Kynmaw, ha ka Hindi, यह गद्दा नरम है. Kaba mut ha ka Khasi, kane ka mattress ka long kaba jem. Ha ka Hindi, मैंने अपना कंबल धो लिया है. Ha ka Khasi, nga la dep sait ïa ka nep jong nga. Kynmaw, ha ka Hindi, मैंने अपना कंबल धो लिया है. Kaba mut ha ka Khasi, nga la dep sait ïa ka nep jong nga. Ha ka Hindi, एक राजा ही काफी है. Ha ka Khasi, tang uwei u syiem lah biang. Kynmaw, ha ka Hindi, एक राजा ही काफी है. Kaba mut ha ka Khasi, tang uwei u syiem lah biang. Te hangne, राजा ka mut u syiem, काफी है ka mut lah biang, एक ka mut tang uwei. Ha ka Hindi, एक रजाई ही काफी है. Ha ka Khasi, tang kawei ka rajai ka lah biang. Kynmaw, ha ka Hindi, एक रजाई ही काफी है. Kaba mut ha ka Khasi, tang kawei ka rajai ka lah biang. Ha ka Hindi, मुझे तकिए की ज़रूरत नहीं है. Ha ka Khasi, ngam donkam ïa ka syngkhlieh. Kynmaw, ha ka Hindi, मुझे तकिए की ज़रूरत नहीं है. Kaba mut ha ka Khasi, ngam donkam ïa ka syngkhlieh. मुझे तकिए की ज़रूरत नहीं है. Kaba mut, ngam donkam ïa ka syngkhlieh. Ha ka Hindi, उसे साफ तौलिया दो. Ha ka Khasi, ai ïa u ka towel kaba khuid. Lane, ai ïa ka ka towel kaba khuid. Kynmaw, ha ka Hindi, उसे साफ तौलिया दो. Kaba mut ha ka Khasi, ai ïa u ka towel kaba khuid. Lane, ai ïa ka ka towel kaba khuid. Ha ka Hindi, क्या आपको नया बिस्तर चाहिए? Ha ka Khasi, hato phi kwah jingthiah bathymmai? Kynmaw, da ka Hindi, क्या आपको नया बिस्तर चाहिए? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi kwah jingthiah bathymmai? क्या आपको नया बिस्तर चाहिए? Kaba mut, hato phi kwah jingthiah bathymmai? Ha ka Hindi, क्या चाहिए आपको? Kynmaw, क्या चाहिए आपको? Ha ka Khasi, phi kwah aïu? Lada phi ong ïa kane ka kyntien, क्या चाहिए आपको? Ka mut ba phi kylli ïano re ïano, ba ki kwah aïu. Te ha ka Hindi, क्या चाहिए आपको? Kaba mut ha ka Khasi, phi kwah aïu? Ha ka Hindi, चादर बदल दो. Kynmaw, चादर बदल दो. Kaba mut ha ka Khasi, pynkylla ïa ka jaiñ jynthiah. Kynmaw, lada phi ong lane kiwei ki ong ïa phi ïa kane ka kyntien, चादर बदल दो, ka mut ba ki phah ïa phi lane phi phah ïa kiwei ba kin pynkylla noh ïa ka jaiñ jynthiah. Te ha ka Hindi, चादर बदल दो. Kaba mut ha ka Khasi, pynkylla ïa ka jaiñ jynthiah. Ha ka Hindi, मेरा जूता कहाँ है? Ha ka Khasi, hangno ka juti jong nga? Kynmaw, ha ka Hindi, मेरा जूता कहाँ है? Kaba mut ha ka Khasi, hangno ka juti jong nga? Te lada phi pyndonkam ïa kane ka ktien, मेरा जूता कहाँ है? Te kane ka ktien जूता ka hap ha ka singular. जूते ka hap ha ka plural. Te shakhmat phin sa tip ruh ïa ka plural. Ha ka Hindi, मेरे जूते कहाँ हैं? Ha ka Khasi, shaei ki juti jong nga? Kynmaw, ha ka Hindi, मेरे जूते कहाँ हैं? Kaba mut, shaei ki juti jong nga? Te kumba nga la ong ïa phi mynne, जूता ka mut ka singular, जूते ka mut ka plural. Te lada phi pyndonkam, मेरे जूते कहाँ हैं, ka mut ba phi pyndonkam ïa ka plural ba dei shibun tylli. मेरे जूते कहाँ हैं, shaei ki juti jong nga? Ha ka Hindi, आपके चप्पल कहाँ हैं? Kaba mut ha ka Khasi, hangno ka slipper jong phi? Kynmaw, ha ka Hindi, आपके चप्पल कहाँ हैं? Kaba mut ha ka Khasi, hangno ka slipper jong phi? Te kane ka ktien आपके चप्पल कहाँ हैं ka hap ha ka singular. Te shakhmat ngin tip ïa ka plural. Kumba nga la ong ïa phi mynne, चप्पल ka dei ka singular. Te hangne ngin tip sa ïa ka plural. Te ha ka Hindi, तुम्हारे चप्पलें कहाँ हैं? Kaba mut ha ka Khasi, shaei ki slipper jong phi? Te hangne ngi sngewthuh ba kane ka kyntien चप्पलें ka dei kaba identify ïa ka plural da ka Hindi. Te ha ka Hindi, तुम्हारे चप्पलें कहाँ हैं? Kaba mut ha ka Khasi, shaei ki slipper jong phi? Ha ka Hindi, आज मैंने बाज़ार से सफ़ेद मोज़े खरीदे। Ha ka Khasi, mynta ka sngi nga la thied ki muja ba lieh na ïew. Kynmaw, da ka Hindi, आज मैंने बाज़ार से सफ़ेद मोज़े खरीदे। Kaba mut ha ka Khasi, mynta ka sngi nga la thied ki muja ba lieh na ïew. Te hangne, ha ka Hindi, चौथाई. Kaba mut ha ka Khasi, shipawa. Ha ka Hindi, खाऊँगी. Kaba mut ba bam. Kane ka kyntien खाऊँगा ruh ka mut ba bam. Te kaei kaba pynïapher hangne, खाऊँगी ka hap ha ka feminine. Bad kane ka kyntien खाऊँगा ka hap ha ka masculine. Te ha ka Hindi, 10 दर्जन. Kaba mut 10 darjan. Ha ka Hindi, केले. Kaba mut ha ka Khasi, ka kait. Ha ka Hindi, लूँगा. Kaba mut yn shim. Te kane ka kyntien लूँगी ruh ka mut yn shim. Te kaei kaba pynïapher hangne, kane ka kyntien लूँगा kaba mut yn shim ka hap ha ka masculine. Te kane ka kyntien लूँगी kaba mut yn shim ka hap ha ka feminine. Te ha ka Hindi, गद्दा. Kaba mut ha ka Khasi, ka mattress. Ha ka Hindi, नरम. Kaba mut ha ka Khasi, kaba jem. Ha ka Hindi, कंबल. Kaba mut ha ka Khasi, ka nep. Ha ka Hindi, धो लिया. Kaba mut ha ka Khasi, la dep sait. Te ha ka Hindi, काफ़ी है. Kaba mut ha ka Khasi, la biang. Ha ka Hindi, राजा. Kaba mut ha ka Khasi, u syiem. Ha ka Hindi rajai. Kaba mut ha ka Khasi ka rajai. Ha ka Hindi takiye. Kaba mut ha ka Khasi ka syngkhlieh. Ha ka Hindi zarurat nahi hai. Kaba mut ha ka Khasi ym donkam. Ha ka Hindi saaf. Ha ka Khasi kaba khuid. Ha ka Hindi taulia. Kaba mut ha ka Khasi ka towel. Ha ka Hindi taulia do. Kaba mut ha ka Khasi ai towel. Ha ka Hindi naya. Kaba mut ha ka Khasi ba thymmai. Ha ka Hindi bistar. Kaba mut ha ka Khasi ka jingthiah. Ha ka Hindi chahiye. Kaba mut ha ka Khasi kwah. Ha ka Hindi chadar. Kaba mut ha ka Khasi ka jaiñ jingthiah. Ha ka Hindi badal do. Kaba mut ha ka Khasi pynkylla. Ha ka Hindi kahan hai. Kaba mut ha ka Khasi don hangno. Ha ka Hindi juta. Kaba mut ha ka Khasi ka juti. Ha ka Hindi jute. Kaba mut ha ka Khasi ki juti. Te ap hangne ngan pynshai ïa phi khyndiat. Juta ka mut ka juti, ka dei ka singular. Jute ka mut ki juti, ka dei ka plural. Te ha ka Hindi chappal ka mut ka slipper ba dei singular. Chappale ka mut ki slipper ba dei ka plural. Te ha ka Hindi aaj, kaba mut ha ka Khasi mynta ka sngi. Ha ka Hindi maine, kaba mut ha ka Khasi nga la. Ha ka Hindi bazaar se, kaba mut ha ka Khasi na ïew. Bazaar se ka mut na ïew. Ha ka Hindi safed, kaba mut ha ka Khasi ba lieh. Ha ka Hindi moze, kaba mut ha ka Khasi ki muja. Ha ka Hindi kharide, kaba mut ha ka Khasi la thied. Kynmaw, kharide ka mut la thied. Khublei ïa phi baroh kiba peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video. Nga kyrmen skhem ba phi la nang bad phi la tip katto katne lyngba kane ka video. Te kawei nga kwah ba phin leh ba sngewbha peit bad sngap ïa baroh ki video jong kane ka channel, khnang ba phin lah bad sngewthuh Hindi kloi kloi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi. Stay safe and keep on learning.